Kumuway na ki kun kasi ubusyong basa hapo ka rilum kasi bat jaintia nga sngow banong ba nga dap da kijing sngow kia ka bakraw bangan pen sngow bangan pen pau yepi halor kite ki kerteng ki bala jer hapo ya sor shillong wala ka sor shillong ka dei ka nongba jong ka state Meghalaya ka badei jong ukun kasi khara henrei ya kite ki kerteng lapan kalapan ban syaki kerteng jong kiwei pade ki jat kitin om syam la tho bat syam la keren da ki babun balang haka kitin kasi henrei ki ale ban wat ki try jaka lani wat ki kasi ru ki sedang ban keren lani ban khot ya kita ki jaka da kiwei pade ki kerteng itong ini pej menta ki kita ki kerteng ki balapan kala naga kerteng khasi syaki wei pade ki jat kerteng lane ki jat kitin ti mensywa ka yaudu ka bangi jutip hadu mentaru ngikhot ka yaudu henrei menta pade ki don ki bakhot ka bara bazar ti lada philej hapo yaudu ti babun hi kinsong sya bara bazar namar ka jing sngow standard ne ka jing sngow po ya kaktin khasi ru ngimtip ti husiar bha ni kum kipat khasi bayar jong ka state Meghalaya ngin pendon kam hok yala ka jong kaktin khasi da ka bangi khot be ka yeudu chujuru manshwa ya ka them yo molong ki khot ka them yo molong ti menta pade ki khot ka Punjabi lane la jutip ka them yo molong ka don ha ei ti hagini gisingi ba menta la don ru kiba keren standard da ka Punjabi lane te sadaya perkhat himapi ko kipat nong sing jong dari khasi bat jointia te menshwa ki khot ya kani ka jaka kum ka madan sentiu henrei hagini gisingi bat kat hadu menta hiru lada philej syakani ka jaka kimju ongshu ngan lej sya madan sentiu henrei ki ong be ngilej sya gari khana te lada don ki boong sya madan sentiu yo le se kimtip wat mangi ki khasiru te nakata kadau tungin ya husiar ban ngin penne yala ka jong ka riti dustur yala ka jong ka hok ka kerteng bat ka jaka bat mensyai ka ni ka jaka lakhot them mau ba menta pade ka bora pathar mensyai ka ni ka jaka lakhot khandailat dai menta latip kum ka pulis bazar mensyai lakhot yaka kum ka padam sngi menta latip kum ka Visnupur mensyala khot yakani ka jaka kum ka penthor ko ba menta pade la khot ka dhan keti mensywa yakani ka jaka latip kum ka lum shimer menta pade latip kum ka laishumia pe kiching ya pher hapdeng kini ki kerteng khasi bat tuai pade ki jai kitin kalong ke ke ba ngala banong ba kejing bom suit nyau lene kejing nyopo ya ka kitin khasi kat hadu ba kinut ban pen kala ya ka kitin khasi ka badai ka kerteng lane ka kitin try jong ka state Meghalaya rei na ong yepi ko ki kun khasi wat num but ye kite ki wei ki jat kitin ki balakhot hapo ka state ke jongi ringin persang ban penne yala ka jong ka kitin ka thlik yala ka jong ka kerteng shnong kerteng thau da ka bangin khot no ya kite ki jaka da ki kerteng khasi kublai shibon